Kan dei ka sien kaba nyngkong eh, lehse kaba ngim pat ju ïohi bad ïohsngew ruh ba ki briew na kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia kin ïalum lang kawei ka sur, kawei ka jingmut ban rwai ïa kane ka jingrwai Ri Khasi, Ri Khasi. Bad katno haba ngi peit bad ngi sngap ba la rwai da u paidbah uba da ki lak ngut, ka pynum ïa ka mynsiem bad ka pynkynmaw ïa ki mynnor, ïa kita ki riew ïaleh, ki riew ïeit ri kiba ïada ïa la ki jong ka ri. Ngi kynmaw ïa u Kiang Nangbah, ngi kynmaw ïa u Tirot Sing, ngi kynmaw ïa ki krawait ki jong ka jaitbynriew ba la ïaleh na ka bynta ban pynneh ban pynsah na ka bynta ka burom jong ka Ri Khasi, ban pyllait im ïa ngi na ka jingshah synshar donbor. Bad kane ka dei ka por kaba ngi ïohi ha ka sien kaba nyngkong eh lehse ba la rwai da u paidbah. Shisien kita na krum ïing ruh da pyrta bha sngewbha.